Kenram kabalami hapadeng ki ar kan hon jong ki trai bat nongnya trok ki bujia kit cook na ki karkhana ki badan hakathai nongjri shalang kata hapadeng ka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association SWKHTODA bat ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA hakalai potrik leber arja arpunrio na kalyang ki trai karkhana pinmi cook kila lum lalang yakine ki ar kan hon banya kren sengotho jingmut halor kete kamat hakajing alang gabla penlong hatersat hendrai kete ka Tmu kamsham lapoi syakathong namar nakalyang ka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association ka khlamla ban syam ya karai ya ka ba ka MCTODA kala ai jingmut badi ban yat daki serial number haka kit ka ba yaukuk haba pensya ya kania nakalyang ba Skingford Nongbri noyalam ka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association ulaong baka jingbam la rai jongki day namar ka jingbam pat ya sengotho jingmut ka kunhon jongki mat kumta kimbansi ban ya pan porswa na ka MCTODA Nakaleng jongi ka Southwest Khasi Hills ngila awan isim kya yak nega kam namar blakot ya kan nega jingyalang lingba kitrai factory tingi borom ya kata ngila po yang ne reha ka kam jong ka asyon namar bangim padon kano ke jingya satu jingmut namar ba de na halor kata ngidang ya panpor namar bangin ya rai kerki ang ne lesekan bakla tengi nakaleng jong ka Southwest Khasi Hills ngila pan por na kaleng ya ka amsistoda pan ai por so yangi ngilayo ya ka eka jengmut ndrei ngidon kam hi ya ka jeng ya kendo lang ki para nong tre ki para si ginokit kam yo ka asyan ba ngin ya perkhat bayak ni ka kam kanang ba ka kam kan yai bai kanang ba ka no ka rai ka ba mi kan long ka rai ka ba ya don ka jeng ya stolang pi ya ka jeng isa hoi ka meeting ka ba kapag konbin na kalang yung kitry factory kat kung kajing tip jungi kadege kasin kabaningkong te halor kani kajing kabakta ya ka factory ya kitry factory kitry kam nama ladangi lada na kalang yung ka asyon na ka atli ka asyon gyala dangim don kajing stu jingmut don kajing ya yun kajing ya bet kajing kta kadai bet ya kitry factory kam dai ya ka asyon te halor kani ka nongrim ni ru ni hap hi banghap an ya perkhat ta kanok lenti ka ba wanra ya kajing ya betlang mdai bangi ong ba kane ka mdai bangi ong ba kamdon kamwanra ya ta kajing stu jungmut ikermen ba ngidon inwanra ya kajing stu jungmut amar ba paro aplikasyon ngidang iya trailang hiya kajuk kam ngi imlang hi na kajuk kam te tang namar ba impat yo ka ya kajing ya stu jungmut paranong nokit kam te halor kata ngidang hapan pan por benta hakajin sa kastan jongi hadu menta kalong betang takawai hi namar ba kumbang alapan pau hagi por baro baka haswa baka neka factory kan sedang ni na kaleng jong ka asyon kipat ba kilapan hangi ya kataka kataka jingmentoy nang kamta kipat ba haba piwanra ya kaneka factory tengi na kaleng jong asyon ngilapan pau baka don ka lat kamai kaji lingba kaneka kam te hadu menta kipat ba kidang wanya keli yangi syapang kata kakam de hadu menta ngidang don ka jing duko ban penya kan ka kakam tendrei kata kadai ka jing ka kalong bang himpat ya sutu ki atli ka asyan kata kadai ka bangi hap ban dang ban angi hap bandang syongpat ya ka meeting ding jongi Nakalyang ki try cook bat ka MCTODA ru kila menjor ya kajing panpor katai ka association bat bu por ru baki day ban wan jubab hapo kasitayo te alor kene diat ba kadon kajing syakta ka ba bon bat ka bakraw yo ni ki kumki try factory te nga ngi apoi muntakasi yang dengan ski kajing yalang kang bangila banya merging mut banya penpej ya kani kakam kaba ban don kajing syakta ino ban don kata kajing ya imlang ban ya yo lang ban ya biang lang ya baro tengi don lang ane ru badi presiden yo kam setoda ban ya sub presiden yo Southwest Khasi Hills ban ya merging mut kata kani kakam tengi kermen ba hakini kiski ki ban sawan ngidang ya shimpor mata lang ya panpor banyak penbenya kini kam dengan kermen na menta namta kini kam nakal yang juga asun na pro atli ki asun kinnya koino syaka jingnya babat kan namdan kita ino berkan ya bet ya ki kam kijam dong parot
ngi kermen bahkan poi syakatong bahkan poi syakajingaba nomor ngi tang prakasihi tenga kerben baik ke kajing kandon baik kajing bah bat kandon baik kajing karai ke bawah ya kajing bah kumbalong menta kidang ya panpor ban ya penbek ya kikam nakalian juki association joka Southwest Kasils te nakalian jungi kitrai factory ru ngi purom ya kata bat nakalian joka association joka MC Todaru kia don lang kejuk kajing mod ya kata bat kani kajing khot kadi halor ka kadum ram ka bami bakit lekit bala lekit nong yo ukok ubami na ka thain nong jeri ya kani ka kam na kaliang jong ka association lang liang ki khot ki jongi baron po ka MC Toda marapo MC Toda jongi don la ki jong ki khot ki ba specialized ne ki ba kit hala ki jong ki judging kit te ki don ki khot jongi ki ba la lekit kok satai nong jeri kira don kumba hakani balik kit kok sang juri don kumba 6000 tami ai kali balik kit kok te menta kila likit la kumba license mi ai kila likit yo ni kok te hadin pat la don gajing wan mi na kaliang jong ka we na ka asion na po Southwest Kasil te na kaliang gajong ki kila khot bat kila wat menta ka sngiro mo bangi shot khot ya kani gajing lang ki ong ba namar ba ki ong ki kali jong ki kilong ki ba khndiat te ki kali jong ki bodon ka MC Toda ki bun long la bun pala te nakaliang jong ki kimla aban ya ab da ulai mo nakaliang jongi ka ki balik kit kok sai MC Toda ki yashna ya gawe ka kanhun bat ki ya do serial number ki ale de lokidro ya ki kali ha ka bashit ka bashai bat nang ta ki saya di serial number te we hadu syajar tami ki kali gidon te nakaliang jongki kila penyai da kata bat kila request ya ka Southwest ru la lightly gi jingalang kila pensngo nakaliang jongki ni gi parad khot barokot balik kit kok try kali bat kinong nya kali kila pensngo ya kinong alam jong ka Southwest ya kinong alam jong ka nong juri trade welfare asian bat kunju ru ya kini ki try jong kini ki factory menta kasiru baki kwa ban request ban karpat ba penyai be ha serial number compare ka jing penyai dari ke jongno ru kamre de ban penyai ke MC Toda kamre de penyai ke Southwest ni penyai manu ru hari ki kwa ba ya kata ka jing kit kolong ba kin ya dai serial number base number amut ba la da iwe yo shitrip chipnai kamut iwe baro khoi kini yo lang kunta la da yo artrip chipnai ru baro khoi kini yo lang kunta long kanong pair kata ka jing don ha kanu ka asion hari ka pair tang kata ka we kolong ba ka jing ka kanong rim ki yang kolong ba kin ya yeng be bania kit be ya kani ka kam da ka bay yo lang baro khoi bani renti lang bani biang lang nakaliang Southwest skim pediang ya kata ki ong ba de ban ya be da ka 100% de la da ya da ka 100% kamut ba ka shem stoma ka kum gijing pen pau jong gini ki prad khot baro khoi ha ka jing lang ma menta ka sngi la shet man mensuaru gila pen pau hi mentaru gila pen pau ba ka shem stoma le kum ta 100% namar ke jong ki Southwest kumut kila awan kum ba artrip lai trip chitayo katba kini ki baha pa kani kanhun ga bala kit menta license mi ai ki badon ta ka kanhun jong ka imsuda kamut ki yo shitrip shi banai te kamut ba kamlong ga berhenti ke te kini ki jong ka imsuda ki aware ya kini ki kanhun jong ka Southwest dan kinong alam jong ka Southwest te ha jo por gi ba kinong alam ki de ki try jong ki factory mo te kila karpat kila aware banong ba yang ini ya be haweu serial number kamna de bang ban darung ha kata kanu ka asion long kini ya be hi serial number ke ban ya biang lang rina kalian ngajongki kamut ba mene kim pat aya karai te kuni ki por ko balai sini nge syong bat ki gila pan por te mentang nge syong bat kini ki try factory ru na kalian ngajongki gila pan por biang te na kalian ngajongi ru ban ya burom lang mo hoi kalak ta asya ya gajingwan meeting jongi na kapor na ki dekhot ki babun harina menta ban ya biang lang ban ya hun lang na kalian jongi ru ha gajing kerpat jongi ni ki try factory nila ai por biang ya ki sa chitayo bana kalian jongki ki ban ya syong perkhat begin sa ay karai kumno banne Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.